Sejsempat nagaliang jongngi kinoi kai kontrak chual kumaitip daga state berkawai nadu unai Januari haden bela welcome daga sorkar ngila syong yata hanggar site haka ashitarik hadu spotrik na march aja apway hapo madan malki nagaliang jong sorkar kala khot yakren yangi haka khat atrik langba additional chief secretary ba GP walang ubadai pek education department perkara gejing akran kam syamla poi sya kanu kathong kapapenhun yangi kinoi kai kontrak nangta biang haka life hotrik benai life hotrik life huai chitrik benai march april aja huai ngila syong biang kum gejing pen kan mau ka sarkar baki dai ben le yangi lang ba sit in demonstration hapo madal maki biang bat hadi nangne ngila pensengi eganika sit in demonstration nama kajing khot yakran biang jong sarkar langba u secretary to government of Meghalaya education department but hagaju upor director jong education uba amrus marak hak khatum daitrik nai basau arjar arpoi ni kinoi kai kontrak ngiladon yakajing hadin ba la penduk kam yang nadu ubnai Januari jong snam arjar arpoi daga sarkar kumbayamat jing ki pajba nongchong jong kejela ha por lockdown mentala arbenai kabaki lado kabala gasni hai kapateng mangi kinoi kai kontrak ngilam ya kendo jing kabak haw hadu kata namar ba ngila sa penduk ya ka jing siu mentala ndru benai hawa pek chela ki jong ki khun ki khti ki badon ki ying ki sam ki jong ngimnut chu ban pek namar ba ngi nyemla shu ban penbiang kino kam jong ki bon na preng kino kai kontrak ki jongi kila hab ban penpap school ki khon ki jongi nama ba ngila sha penduk jubor ya ka jingsiu mantalan ru benai ya ka notification ka bala penme da sarkar na ka banta ka mtap ru ni ya ka nu jing ka ba khaw namar ba ka age ka jongi kala palat ya ka bala penme da sarkar ngilagan mentala sauhusan senam ka akta buna preng jongi kumtang ngimla chu bendang ya le yakene ke amtat ka bala penmi ka sarkar te habangi pai ikini ke baro ni snow yarade ba hato mangi kino kai kontrak ngimdon hok mo ben im hato ngimdon hok mo ben bam hato ngimdon hok mo ban penhe penstat iki khon iki jong lengba gane gajing penduk kam jong sarkar ngingim la shu ban penbiang ya kita ba ina smodu jingkerman siapa pala haga jing sisa ngi kino kai kontrak ngila pendat lut iki kriteria kiba ka NCTE kala pen norms jong sarkar ka bala penmi kabadang sa mentas tangka entet kadau bangi feel ke entet menhakani kalong ba kumbala ong shakhmat na preng jongi hagatu ko po don ru ki babat ek secretary MC ki babat ru ya ki batrai kam sarkar bala phada ko sarkar kum ki belo kumta ngimla ban pen jingmut ya ka jing pule ki jongi bat na lor bangi bun kam ki school ngimla ban pass ki ne ke amtat ka sarkar kham perkhat kham I consider yangi in service techa hanrelai penduk kam yangi ki ai dau bangi feel ke amtat kumta nakaliang jongi kinoi kai kontrak po Meghalaya ki badon ya 1000 tam ni la ya kenduk jing siapa palat hagani kapor kumta ni perkhat habani perkhat ya kini ki ai baro bat ni poi kan mau ba plan ka sarkar kalai bha tang ya kinoi ya ki anomi khat ki jong ki bala remno tang san snam bat ki ai de pension ka bahe ki penbeng ji no kam jong ki han ra yang ni pate la su pen do khamakha ya ka kam ka bangi latrai barok si kata kumta hagani ka por nagaliang jongi kinoi kai kontrak nilas mo putlat
bat kata ka jing teblam ka bangi don baru cikata ka jing teblam ka babha kalanang thangsau bat kala pan satro yak jimut jam khat jongi hila klumar jimut jam khat kumno ngin le bangi persang ban pan appointment ban lei kendu ki ha sorkar ya aidau bakadon ka lockdown kumtam ngimla bani kendu te hakni ka por nakaliang jonga kum president jongka Meghalaya Government LP School Teacher Association ngabu ke jingkar pat ka sorkar bas ngobha perkhat lam yangi na lor hapo ka shatri ke jongi ki paranoi kai ke jongi ki don ya ka jingduna hagi khatmat ki jongki hakiwei ki sorkar ki beladat bat ka ri hibra kowai ki nyokor nyoburong kerpang yakini ki abadon jingduna khatmat hapo ke shatri jongir ki don nonghikai with disabilities kibamla ban lek balang kumbalek lam kiwei kibamla ban trekam hale ki shania haga jingsiu ka bakile yo par chikata magi ki ut ki nam kumnongin pendap penbiang ki jinokam kibaman lagasing mantala drubnai makir kimyo jingsiu ka sorkar jongi kam dan di perkhat ai ya kita baharo nila persang ban lai kendu yu chief minister badan brom jongi ka atpoi trik banai basau arja atpoi nakaliang jong u kular ban yarap yang bat nakaliang jongi nila pen i cha u ba hakiwei ki state ki regularize yakino kai kontrak balai ka state jongi emla nakaliang jong u ong ba nakloi ban yarap yakti wanra ki evidence ki badon nakiwei ki jela nakaliang jongi nila submit ki evidence baru ka santrik nai ban riu arja apoi hanre hadu mantan nakaliang jong u umchim ki ai bat umpen mi benu ka jingerap yani komta ni kino kai kontrak ni kerpat cara sorkar wat thangsau ke jigi teblam ka jong yo ba kan dia ka ai was new yang ni kino kai kontrak ya yeng ka sam ka jong bat kani ke jing kini jubal ke jong ki jing penduk kam ji for ki kakta re kim lang ka salang kakta re ki khoi ki jong namar ki ong ba amdon ji mentoy bendang lek school namar bala kumba chabe kami pa ni mai kumta kamentoy yang bendang lek school kakta ba kim lang ka salang ka bor perkhat jong ki nang salang kinoi kena school ki jong kumta ta ka burom ni terpat ka sorkar bab ban perkhat lam ya jing e benidan lada pim perkhat lam ningai ba kani ke lockdown kanam akan kut hau arjar apply bat kanam ne sa hadu arjar apply bat shwa kata nakaliang jongi lada pim le ai nilarai ban yakhi lek batang e wat hadu ban pha yela ka jong jing em kumta le kloi perkhat lam yang ni jing e jong namar ni don haga jing e ka khau yo ba ka was new kanja yang ni woi pui baro te ni bu gele jing kerpa ba pin yarap kloi yang ni don haga jing e bat kumba kiwei ki siam jing e kumba phirap lam ye kiwei ngai ba ka sorkar badan bro jong phinirap lam ni nakar paru amtang chief minister perkhat lam yangi education minister be jong perkhat lam mapi ka cabinet minister ban yamir jingmut lam bane perkhat kerpang no ya ka jing e jong ki nai kai kontrak namar kan long ka e ka ba ma bat ka bas new ka ba pen new ya ka jing long ka jing em jong tangkini ki jing kerpat ni bo sakisa sakhat khulai sibon